Tonga aingo yo play hagani ga sngi banga la ban wan ra biang shifi ya gani ga jingi kai kaba ngala kren la banong la buon baha hagi jinkren gi jonga agi por gi bubon but ngangai bakani ga jingi kai ga bangan sakran shifi men ga sngi ini sedang na do gani ga part kaba gani ga voice kaba laispa art po way but ngan pen I fi katukat ni nang ni ktien ge jong play ha ge jingi day but ke jingi ai den ti ge jingi kum gi bangai bale sila de dan pleng jong fi ge bampat ngai ge bampat shakri o play ro kani kan hikai fi kani kan rap fi ba pin sngo tho yo play ba pin so tho ye la ge jong ge jing em pin so tho ye ge jing long ge jong brio ge jing so tho ye ge jing long jong play ma teng teng ni per khat yo play ha ki bobon gi rukom bat ni per khat yo play bat ha ka rukom per khat ge jingi nda bangim dan ni jing tip na tin ge job lai kapen kelumar kapen long ingi bo setan unyo e gaban syukur ge jing im jingi bat ngin poi ge jaka ka bangin umla e ga bangin ya chikmat bo setan un le un pen ram un pen phai di ni pi un pen tlat e ge jing la man sim un wala mi pi ge jaka ge jing do jing kerman ten rei hagni ge sngi nganget lingba ge ge jing hikai ge bangadon ban kren nang ni chikmat lusinganum da nganum kren stat ikala ni nganum kriki ia kabangan keren ni ngani ngan ai khndiat ke jing lamprang namanga syam aga jing yai lenti ge jonga ngayo I ngani go wai aga jing yai lenti ge jonga syam ni ngani go wai bergata ka banga syam aga jing im jonga ga dai manga syam ge ia ge jing ia ge jing long chong play ge jing long chong brio bana banga persang ban pet ila ga jonga jing im bana banga yo I kumno bo play ula ia gaban ma pat ban yalam shikmat pat bo ble ula ia gaban ker khui ge brio ge bangam poi per khat pat banga yo I khamtam e na ge tin ge jo ble ia ki brio ge bangam la ban mut dur kum no bo ble upelong ki brio ge bakrao ba dene ge daw nga kwa bangan aimen sim pi la dengan pen slur pi bat kene ge jingkran jonga kan yarap pi ba pin snot hukum no ban shikri utrai na mga yo I ge ge sngi ge brio ki persang ban wan ra ge jing hikai ki beteng teng kalong ko ba khiai ge jing im jingi beteng teng kalong ko ba ka jing kit ka bangim la ban kit ringen pen ipi ne ga bible ge ge sngi ngatip ru ye ge ge banga kren ka banga ai ke teng kumno phin le haba pila bakla aga jingem kani kani rap hai fi me ge sngi kumno phin le haba pila bakla bat nda haba ngi la bakla ge jingem teng teng im tip shukum nungin le ban ngiyo ki jing ai jing mot ki bobon ki brio ki pet yengi de ki khamat ki besnio ba teng teng nda haba ki brio ki tip ki jing bakla jong pi pi la sngo le ran ba nang ta de pi perkhat yu blay pi mnot pet yu blay namo blay de bu khoj blay de bu janai blay de bu haw bu kraw ba na pi pet shipang yala de pi yu ibi tang ka jing pen ram ba tang ka jing do jing kerman naman pa pila kum bakla ha ga jing tengah kuat mengadong fi ni gopor lengba ni ke jing hikai kan kelalong ke jing klip yang fi pangenget bapela da pisnga paha kan ai min sim fi pila ban ai min sim di ki welu ki babakla le se fi la de fi klam dan jing bakla andrei pi syam ki wei pat ki bru ki dan preng ke jing bakla lengba ni ke jing kren jonga kan ai min sim fi kan ai min sim ki welu ban ngakwa bapin priang ni ke jing hikai ni ke sngi tengah kuat bangan sedang no ini gejing keren rai ku mangala ong pi ngan ai khndiat ka to ni ki jing ai jing mot ni bible hin le kum no pi bakla so bangan pen ngan pen I fi kum no bangin le ha bangin la bakla ngan pat poi setan ngan pen I shwa babaro ki brio ha bible ki dan laki jong ki jing bakla kata ka dei ka banga nga ben shwa banga puli ga bible nga perkhat ngau try balay me pen pau ye jing bakla jong ki brio ki bakrau jong me ga bible balay me tho ye jing ye pop ko jong unowa balay me tho ye jing bakla ko jong abraham balay me le tho ye jing duna ko jong elijah balay me le kiran ye jing mo ye jing bakla ko jong david kay ga daw balay me buri ini ki brio ba me ye han nga shamba ublay de bakrau
Ningkong as na remma bang adang kala ka bomot kadang syakri ningkong yu try. Am ju kwa ban kren ni jing bakla jo ki brio jong blay ka Bible namar ngas ngo kuman ong kum nung ini kai ki brio ya ka jing em ko bobek ha bagini ki brio ki jong blay ki bakraw ki dan ka jing bakla ka jing em. Mat ka takala pen sitom jing mot ya ka pol bang adang sedang mga ong ngan kren tangi ka jing baha jo ki nganam kren ni ka jing sneo jong ki. Re nda hadian na ka wai ka por na ka puli ni ka Bible ban da bang ya ka jing em na ka syakri yu try. Hoy na do sedang din mga la IT show try nga kwa palat bangan ya ki jing em go ba nga kwa palat bangan ya ki jing em go ba pensgo bahayo play kat bala nga nget jan baro hingi kwa ban em go jing em ka ba ki jing em go ba pensgo bahayo play hare hadian nga lap ba nda habanga klembiang lut nda habanga poy go jing bakla go jing em teng teng ga dan go po wat ba poy shudu shaka jaka go ba la ban ong ka di go pop. But kani kalau penrem nga kani kalau penlong nga bangan song khop bangan tre shu ban ya chikman kidan ki pol ki bangan so banong try ke jing shisha de mangala I think am de shu i ban bakla ke jing am de shu ban laptop am de shu ban mo ban poi shi ke jaka ka bangin klumar ke jing but de ta daw nga khlem tre shu ban ya chikman ngala mot bangan la shu ban shikri u blay namal ba ngam biang Henry kani jo ke jing snot ho jonga Siapa ki priu jong play haga Bible ka bagi bakla. Bau play klemburi igi jing bakla jong ki. Kadai ka ni penban ka ba aimen simpan yang ha. Bangan la man yang. Berkata kadai ngas ngo manong nga ai ngu yu play bagi priu jong play ki bakla. Bala da ki priu jong play baro ki bau play ula penim ki bau play ula khat ki bau play ula jie. Ki long janai bet kim bakla. Mangi mentangin pai ke jaka ka ba na mangi mentangin lap. Sibun ba wat kibriyo ba crowd jong blay gini gisni ni dan la jong jing bakla ni ba gani jing long jong kibriyo jong blay na ngayo iu jona bo bakla na ngayo iu yo Elijah bo bakla ngayo yo David bo laptop ngayo gini kibriyo jong blay ga Bible ba kidan ga jing tuna ba jing plot ka ai men siempre bani ngayo try wala da kini kibriyo kidan ga jing bakla ngiru ngi bakla try but aba memap iki yang ngiru memap kata ka dega mga kwa kan ong pi aba pi skap ini ge jingkran junga menta ge sngi na kwa ba vintip ba baro gi brio ga bible ki don la ge jong ge jing duna la ge jong ge jing plat la ge jong ge jing bakla but nga kwa ro ba ngan ong le pai fi ge ge jing hikai junga kan ba aba ge hikai ge ne mde ba pen slore fi bin laptop mde ba ong fi fin le khnang ge pop le ne fin ya chkhma bin laptop em Hari kan mau kan ni jingi kai jonga kalau kerpang nak minta jong gitu ki bapoy ga jaka ka bagi bakla ga jing em wat abagi la shakri utrai pin le kumno namar hatong in shong sa bak ta jing bakla hato blay khlem la shu ye ka ban ya lampat ingi hato blay la shu ban kle ingi nang ta bangin ya biang ga jing em go be hatong in yo shu i ga jing em go komen go sok bangin la ban shakri biang utrai bangin ya ga jing jong habang ila bakla day na kata daw nga kwa baka ni ka jing ikai ka ba nga kreni pi na gisni lada people let jing ba bis nga pa kan wan ra jing shai fi ba bin snot ho ba kibriyo jo play haga bible kidan ki pop ki bashakay kidan ki jing bakla ki ba khablang serious kidan ki jing bakla ki ba kham sneeru handai kum no play u yalam ki ba rupan pai ki ba ga ba khaddu ki poi shela thong jo ki jing pi ngan ong biang ni ka ktin ka Bible kam juburi ya ka jing duna ba ka jing bakla jong buri na maka kwa ban pen i ngiru menta mangiru idan lagi jong jing bakla idan lagi jong jing duna mjudan haga Bible mjudan na ga ne ga pertai ubrio ubamdan ka jing bakla ubamdan to ndan riu khoi e ne ga pertai bo bag le baro ki dan lagi jong jing bakla na do testament berem hadu testament betamai ubamdan ke jing bakla ubamdan jing tuna ubajanai haga Bible ubamdan ke pop ubamdan setia ke ru ubatobria ke jing em jao dan tangway ubawan long brio shene ke pertai utaw de Jesus Christ ubapinum shema undan ke jing tuna pinum shema ubundan ke pop baru de ubajanai kun lang berat ubajanai betlem jong play but de tangmo ubade ubam bakla baru day mo berjana hitam nagi jing tau baro. Badai nak terkadau ngi kum ki brio wat la ngi persangkat no kat no ngi dan lagi jong jing tlat.
But habang ipet show Jesus Christ. Ngidon ga jinkerman. Bagi tiap papeleng utruhay. Tang mo uday ubam bakla. Tang mo ubam don pop. Wat laga tau la shim no igo pop jong aba jong fi. La pelong pop yu una ka benta jengi. Bagi ni lang mangi ka hau ublay. Hau. Te hagi ni ga klip mat nga kwa nga nyalame pi nga Bible. Ka bening kong ka point ka nga kwa mangan keren nga di ka por kare. Bakan ay men si me pipin le umno haba pila bakla. Ka point ka nga kwa ngan keren man nga singi gaday. Pidei ban sngut ho e gani gawai. Bau blay utip habau pin im yang aba di fi. Taga di ka point ka nga kwa ngan syong kham slam ni. Le si tangga ni ngan pin kot man nga singi. Ublay utip lut e ga jing im jong fi. Ublay utip lut e ga jing im jong ha. Utip lut e ga jing long jong ha jong fi. Utip lut nado sedang nado ka kot pel utip ru ia ka utip lut ia barok pim la pin muri lagi khamat jong blay blay di utip lut. Nga nganut panong abu blay jet yo Adam blay jet yo Noah blay jet yo Abraham blay jet yo Isaac blay jet yo Jacob blay jet ya kini Gabriel baro aga Bible utip yala ya ga jinglong jo ki utip lo ga jinglan len singen chuan rak ndial hangni na testament ga betama habo blay habo jisu jet gi khat arngot ki senran utip ki bigidan la ga jong jinglong jong jingbakla kata kata ba kabang ko apin de shai ba walit mut bo blay tip iki utip yo Judas ba unsa dino yo utip yo Petrus bu jet bo long ha kanu rukom utip lo do blay but namar bo blay utip lo de jing im jingi na ko ngan pule pinaga ba no ma de sngi kani de sam ga pa pauna ma ga tien ga jong blay ga ba baro ni she pule but menta ga sngi ngan pule biang ni sam kita ga de sam ga bishis pa lai ngan puli na ga khot ga pra hadu ga khot ga khat saw ngini puli ngan de puli ba wala da pila jutip igane ne fim jutip ru nga kwa pin singa pa hang ne pini i ye ga jingtip la ne ga jinglang jo blay ngini puli kani ga de ga sam ga jo David nga kwa ba pin singa ba ne de ga sam jo David nga kwa ba pin de shai ba igane u ong kum ne David Mapuli khat bapra utrai udap daga jing isen baru ba ai ngakwa bin snga ba ai kata mga puli utrai udap ka jing isen baru ba ai ubajin surban bitar baru bakin rai ka jing isen kata ka jing long tan rai jong play unom yale halaga sngi lumni unom bat bitar juna unom yale halaga sngi unom yale bat ngi udah play maintain ilaga jongka jinglang play bat ilaga jongka jinglang play unia le kumno bat ni gibriu unia le play bat ni gibriu dal jaka ban yang rega bible kong ni unom yale halag sni lemne unom bat yaga jimbitar junam la do play bat yaga jimbitar jong u bonot la do play bonot yo brio penihar kapot yo brio mlayang khamar play rega bible kong unom yale halag sni lemne unom bat bitar junam shim le hangi kat bakum ki pop jengi limni shim ainong yangi kat bakum ki jingle bomman jengi fi kata ka dega bang kwa ba wala da pila jutip ne snapa uneu play ubangi shikri mdan manu ha ka patay uba kraw kat uneu play uba janai uba ka jingkho jong mlaban kren da lit brio uba ka ta jing janai jong ka jinglang play ka bangim laban batay lut da ka jing snot o ka kre jingi barhabaw jiet ingi ki brio ka ret tam na ki jing thao utip lut e ka jinglang jingi bar ka bang snot na ni ka ong shim le hangi ka bakum ki pop jingi lemni shim ainong yangi bakum ki jingle bomman ji nget phini menjur bat nga ya kita bala do blame tiplet uyo i bengi nong ki bomman uyo i ki jing bomman ki jing mot jong fi utiplet ki jing per khat ka do not jong fi utiplet ki kam ki kli abari aba pau yo ilot bat nga khwang nong fi fim la man buri la do play ude play uba le hangi kan bakum ki pop jingi la ni uba ainong hangi bakum ki jingle bomman jingi dan brio ni per te bla ban shakri yo play hare fi devin tip bo no blame day
ubam le hangi kat bakum ki jing mo ubam shim le hangi kat bakum ki pop jingi le shim ai no hangi bakum ki jing le bom man jingi na bakat ba ga beneng ga jrong ga kli ga kendo ga kraw ka ta ken ga jing isen ai ju ka long ye kita ki be shapti fi hangi de pipule ba ha wong singa ba wong na bakat ba ga beneng ga jrong ga kli ga kendo ga ba kraw ka ta ga jing isen ai ju ka long ya kita ki be shapti yo fi wala de fi shapti yo play rei pile pa di ki ki belong persya ga man jom play Adangan pen Phin ga Bible gani re ga jurang ba. Hi gani uang ye kita ga bishap tiang yo. Ubri bishap tiang yo play aba no no num le pom re wali klet ga ta wat u bishap tiang yo play ro. Udani ga jinglong do ba tip hi ulong ulong brio wala le bishap tiang yo play re udang dani ga jing bakla. Ngayo i ga ta de na ujona. Snap kan puli Phin ujona. La vi puli ga kitab jong ujona na ga lanong ga benengkong na haba u pet no play u let sha tarshish u khlem le chenine be nganum kran ne tan dengan sipen e pi kumno kani ka jing ong jong bible na kwa ngan pen tikina fi bangan pen e fi kani ga ba ong ka sam ga bisis pa lai na ga khat ga ba khat way ga ba ong u naba kat ba ga beneng ga jrong ga kli kenda ga ba kraw ken ka jing isne ju ga lo yakita gi bi shapti ne yo bat ke shifting you play bat ke le pat iki bom dai ngalap buat kataru play udan laga jong ke jings not u yo i bangi shifting you play si ngi ki khon teng teng ngi shifting ngi kimi ki pa ngi i kimi ki pa rengi dang le ge bom dai ngim kwa ke ba so si ki ta ma ke jing long kanda jing long brio ngi kum le bara bangi le ge ta ki kimi ki pa jingi ki sho ki mai Harai ki klem pe no ingi. Fi u play hang ne ngan pen ifi ni pet ini ktien ba ong ya kita gi be shap tin yo snap kan puli yo jona no ngam ko. Puli de khat ba pra. Anna kum ta gi le ong ha u ko ba ho jona ye thu angi ngi kir pat me. Namar jong no ni gi jing shi tom ga la wan angi ke e ga kam jong me ba nang no me wan ke e ga ri jong me ba ki bri jong me ga jat yu u tiu le thu long ngalang u hebrew pet ba wong ni but nga shapting yo try u play ke beneng u betau ye ga duriao ba de rinkel fi hang me fin lap ye ga jing shisha ba u jona u shapting de yo play u tip yo play u so to yo play shapting yo play fi hang ta nga kwa ba bin yo i kan wan ra ga jing tengan ne fi ni shapting de yo play shapting palat yo play ni tip ni ki be shakri you play fi ki be shakri you play fi tip ba ni tip ban shakri you play ba ni de shakri shi shana maru play de crowd u belong ka dinga ba bamdo and then the people ba hai ni ki ngi shat puli brobor ni sam ka be shis pa lai yang ni khat ba khat way ba ka ba ko kat ba ka beneng ga jrong ga kli ga khanda ba crowd ka ta ken ga jing is nei ga long ya ki ta gi be shakri ni u uplay upen jingai ke jimbitar jo na ma bale upen jingai ke jimbitar jo kadau ke dai utip bangi shep ting ta mangi dai tang ki brio ngi den ki jing bakla ke jing uplay yang ni ukhlam pani ap yu jona shu snangi u aida ke be e na ma bale u jona na ki klik ni nong nyali ngi u ki ong ke ga kam je me metre yu bale ke ni ke jagum ne uang ini kikitin uang ngangalo Hebrew nga shepting you try play jongka beneng ubal tahu ke duria ubi ke ringkel fi what about shepting you play uklem ko ngo you play but you i hangta you play ubriu shepting kan you play tama dang bakla you ke jing but haba pidang bakla ke jing you play penjengai ke jing bitar kat kumbaga mingi ke jingai ke sat ni kat kumbaga beneng ke jerong na beneng kendau ka babu ka tau pen jingai maka babu ka tau pen jingai ke jing palat jengi balai namar ba ngidang dani ke jing shepting you play na bi shepting you play nga kwa nganong fi ka wali mot ba haba bi shepting you play ba fi job lot ke jing snail baro ke jing ka jing shepting you play ke jing stang ke jing start ng babu
Baru tahu bersepting you play ukian naga besni ang Bible kata kali kitin nga bangitip nrai ngayo iyang ni ba u play pencingai lagi jang jing bitar u kat kumbaka mo u ang no na bakat baga beneng ga jrong ga kli kenda ba khra ga taken ga jing isn eju ga long ye ta gi bersepting you ngangai kene gan wan ra ifi ga jing tingen ngangai pi le bakla ga jing em refidoni ga jing septing you to ai Hari na marka jing le jong ga jing pen shai Bana marga jing tolat jong ga do jong fi Pipo ye ga jing ka ba bakla But him not many arches come out of my shifting you play. Kat ba pidang shifting you play rang dan ke cingkermen. Penyan pani fi wang susu kumno. Kat ba ka mi ngi ke jingai na sep ngi kat tau pun jingai ngi na ke jing palat jingi. Kumjo na sotanat palai ni kitin wang kumjo kumo kupau isen ay lagi kuan. Kum tau isen ay try ye kita ki ba shifting you. Ang biang sisin. Kumjo kumo kupau isen ay kuan kum tau try u isen ay ikita ki shifting you. Nga kwa bin yo ba ikita. Ni shifting te ki kime ki pa. Ni men chuang ngidang kena ngiting yap i papa. Henry ngidang kumle ke bom de shabar. Ba di lap iru ikita. Ni sha mai sha shoi. Tang ba i papa de papa ba i papa ngi de khon. Ba di ma ngi ba ngi ru kum ki khon ngi de ki khon. Ni ye ki ngi buram ngi tip de mki ba sumar ngi ba tait ngi ndrei ngidang kum so si ki. Ba di papa klem be no ngi ne ye. Klem shoy klem bret no ngi shariap ne peniap no ngi e. Henry ipiang ngi. Ba ngi de ki khon. Baru ang kumno kumju kumbaw kupau isnay lagi khon kumtau isnay try ta bishap tin you sabay ni kitin nga pani pi ka point ni ga kabangabu ni dai u play tip abo pani mingi sngap ngan puli ni khat khat saw ang naba u tip ya ga jinglang jingi u kun mau bangilong ka khendaw u kun mau ha ka no ko kom ka ni kitin mo ang u kun mau ha ga por ga bu thau nung kong yo adam u kun mau bau thau yo adam de na ga domet baru tip baga de tang ga khendaw kabam dan por e na la de ga tang ga khendaw bat kum ga khendaw ni tang su bakla ni pra ni luet ni orpat ni pedang ban ga kwa banga nong e fia ni ga por u blay u tip ye ga jinglang chingi wali klet e ga ta ga ga point ga bani rapa e fi nda fi shakri u blay pi de vin tip ye ga ne bo blay haba pen emi fi haba pi ya ga ni ga jing em blay tip e fi utip menta fi dana ga no ga jing la utip ga e ga jing le jong fi utip e ga jing bakla je fi utip e ga pop jong fi bat ka kan pelong e fi fin e yo play ndai ba pin jingai ndai ba pin le man pin le knang em ndai ka kan ang penjan ni fi so play namar u play utip te ga jing lang jong fi tang bau dang ma ngaju ngotanat e ga ni ktien ngaju sotanat ini ktien ba ngan ong fi ga dia snapa nga jupur khat aga jing em chunga man nga poli ni bau blay utip lut ia ga jing mut jupur khat utip lut ia ga don no chungi hendai kataru udang shania ini dang penon kamingi dang kerku ini nga per khat ia ga ni nga try la da nga ngan tip lut ia ga jing mut jupur khat chungi khon nga tip lut ia ga jing mut jupur khat chunga lok chunga nga tip lut ia ga jing per khat baro chungi briu ga bi don jing sang nga tip lut nga num shania ini nur Namala da nga tip lut nga tip bet bagi don ke jinglong arsap ke jinglong babishni ke jinglong besarong ke jinglong ke bobor. Hele uplay u tip lut tang makataru udang iya jingi. Udang peniang ini udang kerku udang ya dai ini. Wali ong biang wali kop api biang. Fina biang kan wan noro pimla biang kat ke jing biang jong play. Utip lut u play. Ndrei udang map ini udang peniang ini udang penon kam ini. Bagata ka ktien fitip ka jukta inga try a blay na iet niya be na kwangan shikri bahayo blay na mar nga tip bamdan manu bala ban map yung ala da kitip lut iya ki jingmut yung perkhat chunga
Dan menu balak ban shania epi la da kitip lot ye gijing perkhat jong. Pi la de pitip ye gijing perkhat la jong. Pitip teng fidan gijing perkhat ke bamdai. Teng pi kumpet ye gibriu de khamat ke bamdai. Teng pi kum bishni pi kum dom pi kum thot pi kum kren sneo ye gibriu. But nda haba kitu gibriu kitip ye kata gijing lang jong pi midai shu bat pi. Kata kadai ke jinglang berit jong briu ndrei ublai de bakrau. Habang arwai si pang jing crowd jong play hot ne tip ublay de crowd ngam ju kham rwai yo play jing crowd bu crowd thau ku neng no hai nga se rwai ke ne try me crowd na mal ba me tip lut yanga hai me dang la ban ma yanga me tip lut yanga re try me dang la ye ka ban penon kam yanga me tip lut yanga try hai me khlem ai no nga ba kum ki jing le jonga me tip lut yanga try re me dang jet yanga mud dola na 50 tip lu pa yu brio bom long kum lu vin jet yu ban ai kam yu ni mentangi jet ki brio bo bes na mal bri tang kita ki mangilaban shania nang itip lupa ki jing em tu brio ngim tre khat tre ngim tre khat ngim tre ban ai kam ngim tre lu ban dei no ma baleng itip ki jing long jo mudur u play u tip lut I way ba ret no ki jing em bi u tip ru wat e ga ba pi pim tip ga ba pin salong shikman hendrei u play u dang pen em nga de fi u dang jet nang ta dao na ai ni ko point jo ga ma ta ki u play u tip ha ba pen em ngi lalu fi nangi kita kan peniyang fi setan nomla fi lalu setan peni kijing bakla jong fi beli pem si tu jo anga u beli tip ini u tip mangalong kum ni ta dau je ni nga peni setan kum ta fi ni setan pen no re berobor pen la ba nda bu setan peni kijing bakla fi fi ani si shanga bakla ba pi ben jur bu setan barang ta pi po jaga ko bakla bu setan ru ye pen scam la ia jing long bar pen yang itu ke jing bakla jo pi bar ke kem tu ko pop jo pi hang ta pim lut chu ban yang ban chekri u play namar pa pidan ki jing bakla ki jing duna ki jing em ngakwa bang anong fi la so ta luan ban pen ram mi bele fi mong ye ka ni ke jing long jo nga u play tip ban reu play dang khat yang ala ta ta dan ye dan mani keren ban bal so ta waji keren bu setan ngakwa bang pen I fi ni ko por snap a ki dan ki tien ki ba crown ni ko bible kani re ga bang ko nganda shai bang kren ni ngapule di khat bible ngayo I to the sam ga bishis pa life ho I ga khat the bible of sao ngaju per khat ini bat ngaju jaumat abang per khat ini dan snem ga bang yam bang puli ini ga khat bau david ha bau ruai gani nganut banong ngamtip gani ga sam jolon re ga jong david ngai ka sam gu bishis pa life ho wang na ga jinjil liyo la ka ang shame atrai ko trai to snow ga jin sawa jong ai ba gi shko to megin snga ba ye ga jin sawa ga jin kar pa jong bale u duai ga ni na mar u don ga jin u wa you play ko pala you play u de briu ba u ba sha jin e pala but wong try snow ga jin kar pa jong snow but nda haba u duai u yo I la ga jong pa uyu I la jong jing long brio ba u klem biang kan ngo na preng jong pia ba pitu ai ba piu I la jong pop but aba pimut ban khat yo play pi dan preng ga jaka ka ba e ba piu I la jong jing du na but kan ni ka pelong I fi fin per khat no try ma de na ni pop ba nga klem la ban yang ba me klem ju ba bi jing du ai jo but na pipuli ngani David uduai shwani ko try snow ge jing ang juga try snow ge jing sawa jing snap ge jing sawa ge jing ko pat juga uduai ge tabat uang uyo I ge pop ndre uang pat ini ktien di khat bala uang la na me ko try men kami tho ge jing le boman a try u e bala ban yang ngai ge ta ga jaumat malaga por nga tap la de ge jing duai ge jong David but ni shamba kata si shai nga try ladame kmit ho ye jingle bomman joga a try u ei u bala ban yang manu bala ban yang manu bala ban yang lada u bleu pet ye jing bakla ye pop pet ye jing bomman jini manu bala ban yang Henry pedu chupa bi hitla di wong Henry hame ka dan ge jing ma knang mangin yo ban shifting me na kran igani nga kwangan ay men siya me fi baro haba pi shakri no try tip igani ba man la ga pol ngi kin mawi ga pop man la ga pol ga pop ka yang
Malang pora bangi don jing bakla jing duna ge jing em ka yang bay khmat nda bangi dua in rei blai pimpen yang na ni khat manong try la na mek mi to e ge jing baman a try u e u bala ban yang henry ha me ga don ge jing ma khna wangi ni wa shep ti ni me na ka ta da nga kwa ba pin puli ge khat ba bel teng teng na pim tip ka pen long ni fi ba fin du men sem de bishikri o blay repet ang ni wong sa sam gu bispa sa pulai kani gi sam jo david wong de khat ba ar wong wali tian bishar ba law shakri wali bishar na try wali pinyang nga bang ni sa ba me ban ong ba nga biang na ni ba me biang ka tian bishar ka mun umta wali ai nga gi jing bishar try na ba wong kum wong na ba mdanu brio ba im u ba sana khma chong me sama sis pasal pula dekat bahar wang kita keten dan try uba em ubri uba em yang ni percaya dan weiru balaban yang ban kesan khmat jong blem dan tahu dia David tahu dia brio uba nga iet ga bible dia brio belong ko belong mangi uslo tho e jinglang bana bo dua khmat jong blem dua wi on try snow ge jing dua jong shash ko ge jing pa snow ge jing shi sha ba ga hok hala ge jing shi sha ba ga hok wali tian bishar ba law shakri naba mtanu brio uba im uba ksana khmat jong me kan ki brio ki ba kenya la dia bagi dan ga hok ba bagi biang kawan ra pen ban ke jing sarong kawan ra pen ban ke tu self righteousness ke tu ka jing snow hok la jong kani ke de ga khang ni fi ba pi kan mau ni yang khmat jong play pin de janai no no ro pim biang pidon be la ga jong jing bakla la ga jong jing duna filong tang ke khndo pide gi bidan ga pop ga jing am bara ba fi wana khmat jong ban dua ikan mau David wang try ndanu brio ba im bla ban ksan try da mek ni to ga jing la ba mana try we bla ban yang andre ha me don ga jing ma khna ma ni wa shap ti me bla pim dua ida ga table pim worship you play ga table pim money try ga table pim jaw ma khmat jong play na mga siyamo blay long kumta ngayon ina gani ka na gani ka sam ka ba map inga na kitab maika tangan puli gani ka kitab maika kaniro gani ka way ni gilanong gi banga siya isungat na banga duway hiyang na duway gibriyo nga ju slur banong gibriyo gi bakla gibriyo gi laptop bagin pai so blay bagin kala ka ba na mga tip ina jinglaw blay nga puli ni kitab maika fi ka kitab maika kay tu ini ka jinglaw jong blay nga siya isang tanat ini kita man nagapora mga puli mam juklet pan kuat ini gidikhat slam mga puli ini kaong ni kita mai kagal nang ko benyo nagdikhat ko khat ra nagdikhat ko khat kandai nan puli kaong u ei u balong blay kat mame u ba map i gajing bom hok but u ba yai light i gajing ringkang jong kita gi basa gajing yo kanti jong u umbat ya la gajing bitar junam namar usngo ba gajing isnai kan mau bleu smo baha ga jings nei umbat bitar junam ashe so tunat ignik tin bong un pai pat baru ni senai ni un yu igi jing bom hok jingi hapo ki slaja jo barun bread igi pop jongi hagi bejulio jonga duria tawle play utawle play uliklet igi ta tawle play ngakwa bangan keren ni gini kenang bakan yarap fi bapin yang baru play ya shikmat baru play shikri try shapting you play what you play gijing him what shong sa bat ketu gijing penram what ya sa bat ketu gijing pendam ni pen mo ketu gijing penram ge bapio na gibriu what it pet gibriu walis ngakwa pin perkhat ge jiri jo pishimat baru play unu play the fitip you play hang ni bo bleu tip le ge jing im jonga ba jong fi pin yo jing ai men sim pen ngan pen fi na ga bible la singan sa pen shu fi kumno ngin le ndre ngampat poi sha ta ma sngi ga pen shu bo bleu tip ye ge jing long jing ngan pen fi ga nuksa na ga bible da ka bangi pudi na ga kitab ka ba arki chronicle kala nang ko ba life kasi ga ne dai ga ba la sila na pen ga ne ngan ong ba ne la da bleu tang le kum ne nu brio tangan puli utaw de manase fi kektin manase kamat utai yau bala yoma kita kade kektin manase ke jingmut jongka kamat utai yau bala yoma
forgiven. Uta yo bala yoma. He that is forgiven. In English kong ta. Uta yo bala yoma. Uniu mana se. Na pipuli ga Bible. Tangin si puli knama ng Islam na magamdan porsyo. Ngadan porsyo tang kumasan minit. Tengini puli ke kitab Chronicle ke article nang ke life life pengini puli umana si ulalong khar snem gerta habulus naman sinsha bulus sinsha san po snem ha Jerusalem ba ulale gerta ke sniu khmal trai ka ba kum gi jing ijli gi no mani blade how ye gi butrai lo be no na khmat gi khonjo no mo lo tai gi jaka ba jrong ya ki bo hesikaya ko pa jo ulo pendu no ulo penien gi duan gi bal ulo thau gi asher ulo mani pa ke beneng bo ulo shakri ki ulo tai gi duan gi gi trai ye gi butrai lo anga Jerusalem ke tai jo ga lo la ta tei dua ni bro upai ke peneng bro ar ki plau ke yu trai upnia ilu ki khon nang ba ding ke tam khon hinom bat ule bertong bat ule mentor ule bertong bat u mau pi puli ke bible bat ule shong blay bat ule chikita ke shong so bat chikita ke nong le bertong ule boman shibun khmal trai ban pen ki bitari u bu ye ke dur bala mot jong ta ke blay thau ye ke bala thau ke yeng blay ye ke bo blay u ong david bat u solomon khon jong u ke yeng jerusalem ye ke bangla jet ni jai sai bro ngan bu i ke teng jong ala kerta lemne ngan pen ken ria shu i ke jat jong Israel nagari ke bangla bu ki pa ki jong pi la da singa ba la da tang ba kin sumar balle baro ya ke bangla hukumaki to kad khat bakndai o umar si ula pen baklai gi juda ba ti bishong Jerusalem kum ta ba kila khamle bomban ban ye ga ba kila le gi jat ben rio ye ga bu tra ula pen jat khmat gi khon Israel ti tra ula krana umar si ba gi brio jong un re kim chim sun nyo na ba ga ta tra ula wala ma lo jong ki captain pa ji poms in Syria ba kila kem yu umar si gi kinjri nar ba kila khom gi sai khom ba kila le lam u sha Babylon ti ba ula long gi jing shitam ula kirpa yu tra blay jo ba ula pen re de shibu na khmat u blay gi kpa jo ba ula duai ha u ba ula kerpat yu u bat ula sngaw yu jingker pat jong u kwa ben snap ba kita bat ula sngaw yu jingker pat jo u ba ula wala mi u pat che Jerusalem ke hima jo u mana si ula tip ba utrai ula u play fi de pipuli ye ngani ke ken ke jong play pipuli de khat khat pra ko ongom no tiki besar lagi kamu mana sih berge jindu ay jo ubo blay jo bagi kitian juga nong yo igi bo la krena o ke kiten utra blay ki Israel hakmi la tho ki kam jo in Israel ke jindu ay jo ru kumno bo la kerpa yo blay be ke pop jo ubro be jing pala jo bagi jaka ki bo la te ki jaka jo de pi puli ye ni ke jing em ko jo mana sih pimla ban mudur ya ke jing long jo u ye ke pop jo u ye ke jing le ki kam si kam san ula manik so ula mani blay thau ula penlong pop ye jat beri sebro kawai kala jersey ke pop apa ke jing long sim jong o ula penia di ki khola maka ding ula le ki kam so ula le ki kam bertong but ula pen ki bitari u play but nda ula le kat ni u play udang keren ni u but uang how man si be gibri jong un re ki le kumam su nyau le kumam ngap but nda ke ja kum ta u play pen ki de kinong Assyria gi khamdan bor ban u begin wan begin job thama but bo te u de ki kinjri rai u je Babylon tap upon to jail ko marway singa ba ndaw la poye ge jaka ga be ka bible ko nda habo la long ge jing shi dom tin ge jong play ko la kerpa u try play bo la pandre le di sibon khmal ku pa play ku pa jo bat ula tua u ba ula kerpa di ko bang sngot na ni ong bat ula sngaw ge jing kerpa jo tau de play uta udei u play kat kani ga pop ka bole ka pam dan shu nga la ban ong ha ga bible hi la ban ong ni ru bala da pop pala na baro gis im jo ga jat beri Israel jat beri Juda uni udei usim ubale pop la ban ong no bala le pala renda haba po ye ga jaka jo ga jing shitam ukalla ka bomot udua upendre jelade uplay udang ma yo manase udang ma baga kitang jang uru gamot utayo bala yoma nga jupur khat e ga jinglang jong play ba uplay udang la ban ma kat yo ni brio kataru de ha ga testament ga barim haka ba Jesus Kristus padia ke snam jong Jesus khlempat chao ke jing kenya ka bejana jong play na beneng ba Jesus Kristus khlempat pendek ang ni
ke jing ai ke kempat yo wan uni urang ia ma por jong ke hukum re haba penret ele deu dua ko la ka bomon pa so play ngayo I bo play tip ke jing long jing baru play udang laban map na kata kadang ko angan pensilure fi min sini kumno Phin le haba pila bakla ke jing ke point jong aga dei wala mot bo play tip ke jing tlat jong fi ke jing bakla jong fi ko ngakwa min ke sini dei balai fi miang jaj ban yai ban no play bakrau shakriu na new new play bakrau palat ubala ban map ubala ban yalam ngam pen slur na nong biang fi ngam pen slur ba pin na po henrei la da fidang don gi jing tlat ga jing em kan mau new do nong thau kiu ba start la do kiu la pai un ra biang fi po ba shalan tem bat un ai biang bat un puluan dor fi so kiu ba dan bram kan nong rim ka bang kren ni ga dei la da fi kloben pai fi kloben sha ga jing puluan dor ga job play beliau nang label peniang fi nget ini ketien kan ya rap fi bin syakri tuai tengin ni tuai ku tuai ha bang tuai nang ni ablay ngatip ye ke jing long chabe me yo ilot ye ke jing em jangi baro tuai me yo yang nongi biang ang nongi klem biang ang nongi tlat ang nongi klain ang nongi duna ang nongi jalai re ke wai ke metip kin tuai ni ye je me ban ni shapte ni re apeteng jang kita baro ni don ke jing le ke jing em bang tuai play ke ni ke ponam ta ke ni brio ke snap ini ke jing kra ai begin snot ho ye ni ke jing shisha bakin la man ya chikman ngada ngai bagani ga ko jingir khuyi be pi be aga kerteng ga dong chi sung duai amen amen to blen kar khuyi fi ko blai shi